Hey! Hato phi shem jingeh ban sngewthuh ïa ka Baibl? Hato phi kwah ruh ban san? Ka lad ka plie na ka bynta jong phi. Wan sha ka Potternet Bible School. Ka jingpule kaba 6 bnai ha ka ktien Khasi, ka jinghikai kaba paka na ka ktien jong U Blei. Hangne ngi ïarap kumno ban tip, ban shemphang bad ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei. Ïa ki form phi lah ban ïoh na ka Potternet Prayer Center. Ka sngi ba khatduh ban pdiang ka long ha ka 15 tarik u bnai May 2023. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 700524058, lane 9089017840, lane phi lah ban wan sha ka Potternet Prayer Center, Upper Nongthymmai, Nongkrem.